khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki dkhot jong ka Jaintia National Council ki la wan poi ha Mawphran ryngkat ki lama ban ai ka jingkyrshan halor ka jingpynlong ka CoMSO ïa ka jingïakhih ban kyrshan radbah ïa ka jingshah hiar thma ki jaitbynriew Garo ha kiwei pat ki jaitbynriew ha Garo Hills. Ki seng bhalang ka JNC ki la wan poi da ki phew ngut ha kane ka sngi shuwa ban sdang ka jingïalang. Kane ka dei ka meeting kaba kum ka CoMSO ka pynlong shi bynta kum ka jingai ïa ka kti kamon kti kadiang. Lada ki la poi, to pynlong ka jingthapti na jong ki. A round of applause for the JNC. Oh. Ka por ka la dei ba ngin ïoh ban sdang noh ïa kane ka meeting. Lada ngi ïa don kano kano ka kam ruh kaba ngin hap ïa kren ïa pynbeit ki ki kam ruh, kumba nga la ong ïa phi mynne, ym don kamra shongkai, ngi shong ïing. Ngi ïa kren hi hangne baroh. Kata ka long ka rukom im jong ki riew hyndai. Nga ngeit ynda ki briew ki la ïa beh ïa kata ka kum ka juk kaba mynta kan duk. Kan duk kane ka jong u man barim. Bun kiei kiei baroh kiba leh u man barim ki la duh noh.